Ko hynmen ko para, mynta ka sngi Easter Monday. Barabor ka dei ka sngi shuti, ngi leit kai. Bad mynta u snem ngi don bok, ngim donkam ban pynlut pisa ban leit shano shano ruh. Bad kum ka homework, naduh mynta ka sngi, kine ki Easter octave ki ong, phra sngi jong ka por Easter, nga kwah ban ïalam ïa phi picnic sha Kam jong ki Apostol. Naduh mynta ka sngi, pule Kam jong ki Apostol. Bad hangto ngin sa ïohi kumno ki apostol, namar ki la ïohi ïa u Jisu ba la mihpat, ki la sdang ban kren shaphang jong u. Ka jingim jong ki ka la ïa kylla. Kane ka jingjia kiba jia ha ki jingim jong ki apostol, kan sa ka dei ban jia ha ka jingim jong nga bad jong phi ruh ha kane ka por Paska. Te mynta ka sngi ngi shim na Gospel jong Mathaios, ka lynnong 28, dkhot ba nyngkong haduh 20. Ngan ym pule, hynrei phi hap pule ha ïing. Man ka sngi ngin sa peit kawei ka jingpynpaw ïa lade jong u Jisu hadien ka jingmihpat jong u. Mynta ngi shim na Gospel Mathaios. Pat peit, ki angel ki la ong ïa kine ki kynthei kiba la leit wad ïa ka met ïap jong u Jisu. Angel la ong ïa ki kumne: Khie mynta bran bran ban ïathuh ïa ki synran jong u. U la mihpat na ka jingïap, bad u dang leit mynta sha Galilea ha shuwa jong phi. Phin lap ïa u hangta. Kane ka khubor ba nga wanrah ïa phi. Kyntien jong ki angel ïa kine kiba la leit ban wad ïa ka met ïap jong u Jisu. Balei Galilea? Namar Galilea ka la long ka jaka ba u Jisu bad ki synran jong u ki la ïa don, ki la ïalap, ki la im. Te mynta Jisu la ong, angel la ong ïa ki ka khubor ba U Blei u la ai ïa ki, ki leit sha Galilea. Ka mut aïu na bynta jong ngi? Ka mut Jisu ba la mihpat, ym dei ba u la leit sha bneng. U wan sha Galilea. Galilea ka mut ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Ka jaka trei jong ngi, ka jingïadei jong ngi bad para briew. Kumta ter ter phi la tip. Galilea. Ka mut ngi ba la rakhe ka sngi burom Paska, ngi ba la sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingmihpat jong u Jisu, mynta angel lyngba kine ki kynthei u ong ïa nga bad ïa phi: Oi, Jisu la mihpat. Mynta pyni ïa kiwei da ka jingim jong phi ba u la mihpat. Shano? Sha Galilea. Galilea, sha ïing jong phi, ha ka jingleh jong phi, ha ka jingïadei jong phi bad para briew. Baroh ki kam ki jam ba ngi leh, ngi hap pyni ba ngi long kiba la ïohi ïa u Khrist ba la mihpat. Kane ka dei ka jingmut haba angel la ong ïa ki leit sha Galilea, hangta phin sa shem ïa u. Ai ba Jisu ba la mihpat un don ryngkat bad ngi ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Ha Galilea jong ka jingim jong ngi. Lashai ruh.